Yaki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Dia long sebut mentala da ngila ban claim full ya katu ka amount ka balak bu. Ni ngi hab ban siam nala diru ne. Ka cover pi ong san lak lai pheu hajar. Balai ka dor hospital bill jonga ka dai tang ar pheu hajar bali phim la man yarap inga bro khoi. Moi pi kano jimpang ka labu lupa tang kata ka dor. Ma nagliang bahayeng ru dai ben chus ngam at least raise ka grievance phone dan tool free hang turu madang help desk jong iru ban phone ba kini ke hospital ki klem pentip yang kata ngi yo jingiram tang ha po discharge ki on yangi mudi kum kita taruh his kum bahasa phone at least ngiru ngintip kan po information changiru dai IPD mud at least art sa ta bi ben tia ba dai IPD ma dai ki OPD pada mdai hap tia art sa ta pila ban pendan kam hang tu discharge hang tu ke ba bon ha ki beri baris ba cepo cabar me khalia ke rap ni smart card Lalu cuba mentah ke state Assam, kalau implement ni ke PMJAY, automatically kita hospital bayar ke PMJAY Assam, ni patient yang ngiru kila menyo jingrap tu smart aku tu hospital. Kum ka news channel ni jwa Raj P yaki khubor ki baman laksi. Ndre ka deru ka kamram ka jongi ban Raj P yaki jing pasu thu jing mud hani ki mat jing kran ki bayar dai bhabat ke emlang ka salang. Pinampai ka pati CTV bat mentah ka sngi nginyo alat panyakran syapang ni ke MHIS card. Ngidan rengkat bangi iba scam jingmut lau iba dai IT manager jong ka MHIS bat ka PMGAY ngini kran be iba kumnu ngila ampan kam yakni ka MHIS card bat ki kerpa ru phik ba pe yakni program pin pen yakni program khnang ba phin yok jingman toy ha ka ba ya dai ban penan kam yakni ka card tiba ni piang subhai phi yakni program ka jongi mo das ngi bat ni persang na kalang ka jongi ban wan ra ki babun ki mat ha ka ba ya dai ka health sector But mentaka sngi nginya keren bat pi halo kadike MHIS card ko mangilong. Di nengkong ning shop haswa bingin ya chakmat mo bingin geli chapang ni card ki menu bala ampran kami ni card but ki jingmen toy ki bangila ban yo na ni card na ko pin itu kam hai la di skin ki dong pe ki changi. Kating jo nga de scam jimut lau kum bala ong ikong nga trai kum IT manager po ni scheme PMJAY bat MHIS hag state Meghalaya. Di ba la mo di haga banengkong kumbangi ong ba ke MHIS card bun ki ba tips pangani ke MHIS card handai let si dan hang ni hang tai ki brio ki ba kim da tip ba mo kim da long champang lo kan ka MHIS card plak matai ke kan ka card bat menu bala on bat kan ka Okay. Kani MHIS card dai ke health card hagani don art banta kawai di ka PMJAY kawai di MHIS ke MHIS dai nambata ki APL family pada state Meghalaya handai ka PMJAY pada kadai jong central kabalak cover na mentaki BPL family. Kajingirap menta kadai sanlak lai pheu hajar na benta kawai kalong ying. Fi ong ba ki bala ban claim ya kani ka amount mo kadai sanlak lai phu hajar. Ti ka minimum amount ka ba kinong pang kila ban claim kat no. Kani kadai ngi claim bu kata minimum kumo bi maximum be tu hanrai haman lagi jengpang la don lupa karet. Kumnu pat ngintip bai kini ki jing pang ki hap ka ba kat no ka amount kategori jongki. Iya gitu pila banyo na po MHIS website la don lupa na bantai no ive jingpang kat ni jingrap pila banyo. Na po website mo? mhis.org.in. Ti ta hakabaya day pat bat kini ki hospital ki ba empanel. Barok ki hospital ni po state jongi ki empanel ni ki don ki ba non empanel. Apo Meghalaya ni don kumachis pa new totally ki hospital bat PHC bat CC bat private hospital bat civil hospital barok khoi kila ite. Một hàng nô cái hospital ki đơn nô bapang la ban lai nô hospital pan i ka jong phi ka jing ra phila ban yo ti long kini ki HCHC ki PHC long la da shulai tang mari check up ekum tur ngila na ban claim ban don ki package pangi ong katai ka san lak lai pheu hajar na bata OPD mdai bro khoi ki jai OPD don ki selective OPD kumanta na bata ki ba armet ANC ki rap na banta ki khlung ki rap check up but namanta ki ultrasound, CT scan, MRI, yiki turu ki rap OPD. Kumjo iki diabetes ru ki don ka follow up. Namanta ki di scan subo matang ala MRI. Kila thon pa namanta ni ki jai MRI, mud namanta ni jai kata ka dor. Kumtar ko. Ladai IPD, mud at least art sa punta bi ben tia ba. Ladai IPD. Ladai ki OPD pada mdai hap tia art sa punta pila ban pendan kam hang tu discharge hang tu
Kes ayu pat bakan ka kat ka cover. Ani kita jingpang ayu ne barok ne. Ka jajingpang jen labaro namar mentangi don kumba 8,000 tam ki package ki jajingpang ka scheme ka cover. Dia long sebut mentala da ngila ban claim full ya ka tu ka amount ka balak bu. Ni ngi hab ban sim na la diru ne. Ka cover pi ong san lak lai 10,000. Balai ka dor hospital bill jonga ka datang 8,000 bali phim la menyerap inga bro khoi. Moi pi keno jingpang ka labu lupa tang kata ka dor. Mo tang ba ko ong mane ba hapo ar bantagi don ka wai PMJ wai MHIS for APL. Ladangat ya nuksa nganai kamsuk ban semua thuak ibru. Ladangat ya hapo general ward. Udah APL family. Ngot ka bill cubu kan ong hospital 20,000. Lada ka package ko ong 8,000 nga 8,000 hap say napala. Ban siwi tay. Ma hanray lada nga hap apo BPL family nga thia general ward. What lada ka package kay rap tangga taru u patient undon kamban siusyo hap sius tang itu non consumable. Namar hapo BPL family bonsen ki rap bai lad ki thia apo general ward. Undon kam siusyo kumba hap sius 8,000 yo hap sius tang san 2,000 ne 9,000 kumta. Muka tada jingi per hagita ata lagi scheme. Let's say kidan kini kilong yang kibale tu ki health insurance. Hai. Kaya clash na embat ka MHIS. Hajing syai ya kan ni don ki la don bukan claims we aru nama bala yum ki don ka MHIS ru nama they are entitled but ki don ka private insurance ru dai don ki patient ki bala one claim ba ong pa ni thia hospital hang tu ka bill jong ni silak tangga smart card ka MHIS kara yerap yang ni 20,000 ten mata ka ten 20,000 ngi kwa ban claim na po private insurance ye ketua ki hap yo jingtho na office ki hap pan jingtho na office jongi bahwa in certify tangka ta ka amount ki claim the remaining you can pay from your private insurance. Mula don ki ba No pe tre lang rengkat mo kalong long kila ban don kam ya baru art. Hoi tang ba kam tre pade ye ki nong tre sarkar. Kani ka scheme dai na manta ki nong song jong me khalia like no ki government servant. Muki ba yo reimbursement ne ki regular government employees but ki dependent jong kiru kim dai ban kim la ban yo ki scheme. Temut ban pensai ai hang ni nang ba kan ya khubor ban ong ki ba ki nong tre sarkar hadu manta ka sarkar ka patrai ba kim they are not entitled to the MHIS. They can claim from their department reimbursement. Dia sebut ka kawai kat ka trikam nam ta wai brio ni kum menshwa ka dan kawai kat ka trikam lai sangut ki brio ku hakan ko don menta kini ka kat ka trikam. Nadu arja ka khandai onwards nai kini ki kat kam dai sho ma ai mangi menshwa sangut kawai ka kat dai menta i member jong ka ying ki yo ba je le ka jong individual kat on. Ka amount ka disan lang for per person. Hang tu ka bahai ban pensai ka taro namar menshwa ki yo kawai ka kat ki ong ham shwa de san lak tumula biang nei hanrai menta pade what ladingi ai la ka jong ka ID ru don family ID pade bayate ikini ki individual ID temut ka tu san lak lai 20,000 na menta ka family mendai menta individual la judan ne empat ba claim full amount haduk menta ki dang khandian mu de tang lai ne saw mu de ba claim full amount nama ki beki case ba em don ki critical case tang kita mungkin tertiary operation bakam he teh tang kita lai ni kita bon ki package nama ko mo pila don lupa ki ba da bu song tangkang tu mungkin la tang tu limit teh don hi kep pada kumgi dialysis patient ki ba hap utilize man ka stio artiom tu temut haswa ban kut policy teng don ki bala lut ru package ki kini babat itu ka kar ki haban renew be man ka pon ne kumno nado usnem arja ka kandai kino no buchan dor arja kandai ki klem pat renew ra mungkin dang lap dan kam to kat bai tambah mentang dan kam kwat ban kerpat lang ba kan ni khubor jong fi ba kam tambi ki bru ki ba kim pat de bling namar menta bon sinu ada har hab bling bai dei to bon ki bru no do arja kha khandai la dep sendor men thado menta ngila sendor kuma ar phaulak population jong ar phaulak population hanrei ni ki ar phaulak dang phaulak abala de bling ada har tengi kwat ban kerpat de hang ni ba kino ki bru kumpat de bling yo ada haro ban sngeu ba ban wan ling hapo PHC CHC ne hapo district hospital ne hapo DMHO office ba hapo state jong hiru menta la kim ling ketua kat kampat long system temu ki haban ling bechwa disebut menta la da ki kwa ban le kita ki haban wan hi dala desha ki kata ka center ka jong pin ki la ban le online ne ka ki gran ki facilities kum ta ban kampan suk la se ki pat ba ni ha to pon ngi le chesnong
bagi chandur kinu nu ban abadan hasnong handai dang don ki khep pade ki bru ki klem dan hasnong lani ki lek bala dei temut tagadau yiki tu ki bru pade ki hawan mi apa facility muki hawan ni maki hi nam balar ki khia hai dalde muka kham mantoy ro yiki hi Tikertana dok kat nusnem kilaban enroll po MHIS ka. Kas ni ka scheme jongi kam dan limit dan age limit uno no brew kilaban chandur nadok ibarit adok behe handrai mentau kamu on piga adhar ka mandatory bon hi lung kem patla ban capture fingerprint dei yamanta ngira sha ba hapo sans nem irta dan kam sna smart card temut tang sans nem chalore ki haban snai ka smart card ba hablik man adhar dan ka jing klip de ong kumnu pada lajia kumnu no itu ki lung hapo sans nem kumnu ki nyok jingiram kino ki lajia badan kam hapo aston kakak jong kimi ka jong kpa berada bling adhar kilaban badan kam na batai kelu Kan kudur kan ke hospital kelaban supervise kitu kinong ni tiapang ni ti bali up yo kata ka jingeram Haman ke hospital don beke MHIS counter na PMJOY counter. Ketu mud mdai bang naga liang jongi recruit handrai ki hospital staff hi bela don hontu da banta ban yarap yi ki briu bapen smart card. Handrai mud ban pen sngo thu ro. Kata ban pen sngo thu i briu ro nang tu hi na po counter filam yo. Tengam don pat chna smart card ra. Hang tu hospital ro filam ong ba ba kong ngidon gani smart card ong ngidon gani ration card amang pat smart card sngo ba yarap yengi. Temut Kitu ro kila mencendur la mencena smart card po hospital. Kila besna on the spot mo. Hoi. Main intention ba yo BPL ide bendon kaman sim menyerap. Temu kata daw hakata kanong rim bani sain umu yuru ba pide ban ready ban help la datam ka bill ro mde ban chimchun operation. Mo kata tiga. Jimen to yo boduk hamtam. To hang ni pat long kwa ban kili ba shubuk mentala da don shushu le si. Ki barang duna ka jingtep lani ki ba twa kwa ban twa jingmun. Lani ki ba kwa ban complain ro ki dan mo dan ba ki bru ki ba kwa ban complain kata kumdo la ban access kata. Ngidon hapo man hospital ngidon barcode grievance complaint grievance barcode. Mukino ka grievance ne ka complaint ne ka feedback ne kila man share nang ta. Wad hospital ro kila ban ong bangim ngau tana ni scheme ka claim ai jing rap ngi sibon. Đây, kila ban thoi ke taro. Đây là ki complain pada nang ba ka walk in interview ka walk in her office lani through phone, through email. Ni don ka grievance manager ka bapai tang nang banta ka ta ka jing e jong pai ba. Mut man ka turu ka don meeting haman ka penai apo district level ka don meeting na mata grievance baris na pai ba. Hastit jong ngiru dalam la man resolve ye ka grievance ang to hastit jong ngiru ni don ka meeting once in 3 months ban address ye kita ki grievance yang gibrio. She reach out ba ikti gibrio. Hoi, mdai tang ye taro. Hadi mi complain ni pai ka resolve na pa resolve na la satisfied na pa satisfied na response ngi bon gumita ayo. Ma ka baar pa de what mdai bangi up hadu complain jong kiru. Teng idon ka outbound call. Ka ban phone ye gibrio what gi bathia hospital na gi bisnakan. Pidon jing AA na em hapo hospital por bathia. Kedon bon hi bong ki ong kisngot nathi handrai kum ong pi ban success ka scheme hab don hi gibri ban complain ban tip oh ni tang jung duna hang ni hinte temut ngi kloi ban padiang hi kum kita namar mata ka jing bhajong ki mata bhajong ngi ro Kita kibrio ki badan hang tu ban enroll ke tu ka MHIS card amba subut ada dan kibrio ki ban nong kendong mo ki ba kham duna ka jing tip lo ka dia ki la ban a jing tip la si organic ka jing pang jong pipin yo tang kan ni ya kita ki information ki la provide kita ki nong pang hoi Haswa pakin masin ong doktor kani diagnosis na bantai ta jingpang kitu gi operator kila ong lupa ki pe kini jing rap jong pi na banta ka to ma kumbo ong pi mane tang na banta kita ki APL kham tam ngi hab ong ta hi BPL ta lagi tia general ward la pri lupa handrai lagi tia asemi pade ngila ong lupa ba pe lepi tia ang ni hi hab ban ready ban siu te batam Oh happen shy pa teng no si dan ki complain ki baong ba ni expect ba ka MHIS kan siu kata ndai ka siu tak dia le si kim kambyang tak information ka ba ai shaki ten tak daw long teng hab clarify ba le si kata ro ko ba hi mo nang kong ba ni liang office ngila train ni brok ki operator ba hospital ru ba phi de pentip ba patient le dia ba change ka package ne mu change ka kom ka treatment kilen ong ka ni ki jingiram handai dang don ki khep pada yo dai ki bon kam pada yo kim kulet wat la kata ro mangka por ngi na ai training mangka 3 months ngi ai training ki ban reorientation bakin ken mau biang ban ong patient
jingkar pat pada nagliang patient ro mendai ben chusngap nagliang bahayeng ro mendai ben chusngap at least raise ke grievance phone dan tool free hang turu namar dan help desk jong iro ban phone ba kini ke hospital ki klem pentip yang ki katangi yo jingrap tang ha po discharge ki on yangi mudi ko mo gitaro his kom bahasa phone at least ngiru ngintip kan po information changiru bangin kersiu biang la ni bangin train biang hospital Ti ba nang dan issue nak liang ka jong pi ka ba pi kwa ban batay ban clarify lan ni ban pensap transit te bloka ni ka kan ni cukur pat di bahayeng bala ni bang nong pangru ban pen i ke smart card nong pi wat hapo public hospital ni ha government hospital ro namar ka dirap ye pi la jaba hap thit dawai da pi lap ni card rupa mdan kam shu ban lut ku bai dawai la yarap ben smart card mo ka ta di jing montoy ke ba bon ha ki bri baris ba chapo chabar me khalia ka yarap ni smart card kani ke smart card mo ka yate ba ka PMJ awai de handai ginong hospital la cuba mentah ke state Assam kalau implement ni ke PMJ awai automatically gitu ke hospital bayate ba ke PMJ awai Assam ni ke patient jong iru kila menyo jingrap tu smart ha tu hospital bon hadu mentaro bon hagi bru health city ka ha hospital pa Assam dai ki balai chemo balai yu kila menyo jingrap itu ke smart card MHIS hoi handai an la le chetai pade pimda chuma nong MHIS nama chetai de kim tip MHIS piap ong pade PMJ awai la de pilih ya counter jong hospital ro mendai ben ong haega MHIS counter de ong PMJ awai counter temut mendai tang taro dan ki baca se Delhi ro dan hospital kam ke AIMS se Mumbai ro dan se Bangalore ro dan bon ki hospital ki biate ba scheme handrai la pilih chabar em ka jingkar pa de ba ki bru ki de ban mi cha office mo at least ban patip ba ngin le thia chata tes ngom bahana kaliang office jong ibede ita hi kong grievance manager ba ban yo ko ni dupa chwa bakin le chabar ban tip pada ba kini gibrigun sawan ke jingirap song bahasa ahi ki wada Apollo ro ki yate ne Apollo goti disebut kum kita pi ong pi belit semar shaban ma le si ha ka to ka cap long badan bapang e kum kelmar jing mun hablet mi office ni la ban chu phone ni tai kong ne kila ban phone help desk jongi ban phone yo number help desk jongi mut nang bagi taru ngila ban ni ko ne bal hospital tak no number help desk ong fi la ban share ni ngan chu share be ni ga you don gi toll free number badan gi help desk number number office day 0 lai riu sau r san not nhiều sau nhiều but nu toll free number pada iwei pra not iwei not r sau nhiều riu r kita gi phone number hang ni leaflet bro khoi la on ni sei sam yi ni leaflet ki pamphlet ru chbro khoi habo pengilet tor keleng ndai tang hapo hospital ni sam wa chayau ru abadan yau halti ni sei sam yi ni leaflet kenapa ki beri kuntim ngasih pensyai ki beriu ba ka no scheme ga sarkar ka aina bata ji man toy jong fi te bon nang ki beriu ngasih lab abang ngilek tor keleng ki si ong ba nga obalai mission dur ki ong ba em dan ba ong nang tei ba dai ba 666 ngan ong pi ngau ba ka ne ka scheme ga bata jong fi ngau ba sim ya ka wat ngap yi kita ki ban chibon ki nampang big pin ngap man yarap pada kim tre ka ba kumta na bata ka ji man toy jong fi na bata ka jing toy ka yeng ka sem jong phi sngau ba shandor ka ni smart card jadi saka ki documents badan kam ba bakin yo bakin haban submit ban yo ka kan mo ka main document dai first Aadhaar second voter ID third ration card kan ra dai gi khulung ba de ndai khulung ba di bamdan epic birth certificate mo kita dai document badan kam ba ya ka MHIS both MHIS and PMJ away. Te ha ka badai berkan ka self registration mo pila ban batai khindat ba halo kan ka benta. Ya manta hi self registration en tangi itu gibri bla bling ka Aadhaar jong ki bat ration card. Mud gitu kila ban register hi po system. Ka system bakin like dai beneficiary.nha.gov.in. Nang tu pade ki hab login, an la login kila ban register hi la ki ka Aadhaar jong ki la bling balu ration card. Tangi kita. Mulainya kita ki haban ba hapo operator hapo gi staff jong ni gi hospital bakin shan gi smart card te ba ha ka bayade pa dan ki briu la si ki bala kum panja ya ka card ka jong ki mo te ya kitu pat kum nu kin le bat nang ta don de si ki bam pat mi kerteng ha ka system ka jong pi ka e ka jing ong jong pi na ka benta ka jong ki kum nu kin le bakin yo ki ti la jing aram ye ki briu bala panja ga smart card la ni la ja ga smart card ne panja ye kitu kila ban le hapo hospital hi la ja dan kam la ni hapo office la ki ba kwa man yo ya ka card menengkong la ja emergency kila panja ya card hapo system jong ni la ki use jo phone number kila ban chu ai tang no phone number ro ngila ban retrieve details jong ki
kebaar pada don abha mentabun kila bana bau abha do abha ru kila ban pi po counter MHS kila ban register nang turu ma mendai tang kata dan ki kep pada kiba dan ko sistem pada BIS ni kon lang turu kila ban check detail jongki ban yo biang yakat dan ban download biang yakat ke jongki ma kata dai ke sistem apa hospital phim dai ban ju do jing rap dan do jing kermen dan ja bajia kakat pila ban yo kakat lang ba gitu ki operator badan apa hospital pada apa office room ju kebaar pada kata ko badan kam ha pon ngi dang don hi kep kiba kibru kim dan system jongi le kim dan system jongi kumnu ki ong ba phi hab at ye new head of family le ni teng nuk sa bu menta ngam chuang chen do ba email tementa lai olok lai okon tengah kwa ban china la ka jong long yeng yikum gitu ro kila ban lek apa office DMHO ban pendap ye ka form new form kena mengilak men extract ye ki la ka jong ka long yeng temu kata dia ba kwa mi la jong long yeng dan ki kep pada ki bam don hiro system jong hiro yikum gitaro kedai ka proses kum ju hi pendap ye ka form jong pi ngin thep ye ka data jong pi system jong hi hadin lai sau benai kan mi ka jong pi pila ban sna ka di nang ta ngong kwa ong skawai ba habang ilai tur keleng teng teng ong bai bangi kindo i gibriu ki ong bai ngi dei nong kan dong ba be ngakum samlang kwa karpat ye pi ba sngau ba penduk no tu kentin bangi dei nong kan dong ba be dari pi kwa ban i ka state jong kan kiu nama bala yu ki khon jong pi bro khai ki dei pule la phim sngau tho sngau ba sekali naki mo kata re ban kam ba khnang ba ngen kiu ka state jong i kebaar pada what thing la pi le chenu ka office ru ndai tang office MHS na hanu no office ru la don ka no jing di jong phi sngau ba keren bai la phi keren ki officer la ni ginung staff ki labu rupa ban jubab ye jing di jong phi na bata ka jing mento jong phi tang kata nang ni khmat ngin oi phi bro lang ngin ya kiu lang ngin mentoi lang na bata jong phi hi bro khoi te kermen ba ngin ye ko ye khia bro khoi le sibunที่คุณลิชีบุญบะกับปอดกระจงพิวปลัดปอดวันชิงงี้มันเป็นชายชิงงี้มั้งคำตามนี่มาเป็นอีกโปรแกรมกระจงงี้ฮัลโหลกันนี่กับ MHIS กันคิดดันบุญคิดบะละติบงี้ติบยากตานังนี่กับจันลากระจงงี้รีเลซี่กันลองกระจงมันตัวยี่คิดกัดตัวกันนี่งดมั้งคิดบัมดาติบคิดบัมดาปัดดาลองแชมพังเลยสิฮัลโหลกันนี่กับบันตาบัดงี้กระแมนรูปกินชิมเขียนากับบันตากับก้อยกับเขียกระจงกี้บักยี่กับสังกระจงกี้คุณลิชีบุญ